Kaburom syau try ba ublay jung hilang paro haka jemit ka bamta pangap yang subhaya pilang paro ibas ngap lembah kubur ka jong try ako on ra ka jemit ka bamta hatol prayo na me ka bonus Christmas ka jong pi buy one get one free ki bonus ki offer re ka jemit ka bamta ako ban ra fi ka offer ka jong try ba ai yang ai fi mentah ka sngi pandu mentah ka bas ngap ya pi try ai ka bonus yang ai fi Tikwa nem ka bonus ka bau try ai hana Christmas yang ai fi tikwa nem tikwa shashko utrai ai ka bonus yang ai fi ku mangi thit ye ka jan yo free ka jan kum ta kai ngai fi kum ju langin ngap yak tin ka jong try ni le ka bau try ong yo free extra ka wai ka baning kong ka bonus ka baning kong dan atli ki bonus ka atli ki offer ka bau try ai với cả bonus năm ta chun con ngủ yo balik ke ba uang ba ke bonus kita bisa lah ke bonus ke beningkong ke offer ke beningkong bau beli ai hangai ke dei lada piwat ke hima ke jong beli bat ke hok ke jong beli ke hima ke jong beli pinyo de ka hibneng ke Jerusalem thamai bat ke hok ru pinyo pinong beri bah bat pinyo extra ka chingim ke jong pi kata ka di ka offer kata ka dei ka jingkwa jong pi baro ya ka jingkwa ba ha jong pi baro pi kwa ki pisah pi pa tingka pi kwa jangkup pi janap pinyo lot om di bang ai offer manga du Jesus Kristus ba ai ka offer lain pai kan gospel ka jong Matius kan ban riu ka khot balai phlai in pule gospel ka jong Matius kan ban riu ka balai phlai sajrong pi syam oh Jesus ka kapot begini ki brio ki sulang bakim don jan don nap ka slai utai on ki ka slai ong kum no hatin ka khot ka balai phlai men lain pule ka kum gospel ka jong Matius kan ba riu ka khot ka balai phlai tin ong kum ne tin pule ang tu pen syam utai ong wat syak ka hima ka jong o hima ka jong balai ba de ka hok ka jong o balai ni wat bangsa ai lang tam yang ai fi baro ai sa lang tam ai lang tam baro ai yang ai fi ka bangi ko kata ka di ka offer bangi yo offer di ka chan setengah dunar nya bare ka offer ka jong try ai yang ai fi la da ngi wat ye ka hima ka jong ble ai ngi wat ka hok ka jong ble kata ka ba pi wat ka hima ka jong ble pinyo ka hok ka jong ble pinyo bat pinyo ai ka ba pi ko kaji im kajang pi bat kumjuk kenal ya ke benas ke ba da pi hiwat ya ka pop par pi lek pop pi yo ajing subha ba ka jing muja da pi wat ya ka pop ba pi lek ya ka pop pi yo ka jing subha ba ka jing muja ba kenal rasni ba khadu pi yo extra ka wai kata ka di jing saja nama ka bainong ka pap ka dei ka jingyap ong apostol Paul kinong rum kalau ka khot ka an pulai pas ngi ba khadu pinyo ka saja kata kalau ka jingyap ka bam jikut ka lawar ding ba syarkai ka kata ka di ka banas jampi hangta pinyo saja kan mau ka parlo lara fitre ka banas ka baningkong ka ba belayu ai pin ambabe ski ba khadu lara pim tre ya ka banas ka baningkong ka bau try ul ai phe kan mau tikna hasni bak hadu ka banas jong pi hadu jok tapun khle rupa lada phim tre ya ka banas ka baningkong panwat ka hima ka jong belai ka hok ka jong belai kan mau hasni bak hadu la tikna ka banas jong pi pat ka extra jong pi hadu jok la khle rupa pi nama kata ang tiujo fitre kan no kabenas ka ba ayu try ni kong pengin wat ka hok ka jong try ya ka man ka jong try ka hima ka jong try pengin yo ya kata ka hima ka hok ka jong try ka slap patay ka ching im bam chikut pengin yo ai junon tam ka jong ni baro pengin lai mesin ba khadu npi kwa ban enjoy ka slap patay ban le ka pop ban le muja ka patay ban yo saja ka bonus sa si ba khadu ya dujok bala kre rupa Kesyong happy ke parlok
Gerak ni kubur ke jong terai. Ai pengen lek ke man ke jong terai. Pengen lek ke hok ke jong terai. Pengen yok ke hima ke jong boleh. Namar baru kim yok malek ke hima ke jong boleh. Baru ki balik kampak ki yok malek ke hima ke jong boleh. Baru ubalai yalap melak malek ke hima ke jong. Baru pen kia melak malek ke hima ke jong boleh. Lada ki lapen kia lada ki ong yok terai ngap pen kia ngalek kom ta ilmu yok retang utah balik ke mall ke pang. Om baru ben ong atrai. Punya lek cepuk ke himai sebenarnya hitang tahu balik ke mana kupai cuma tak balik ya ke hok ke jong balik begini lek ke hok ke jong balik ke hok ngiyok piyok ke hok balik piyok hab hiwat ke hima ke jong balik ke hima ke jong balik piyok papinyo ekstra ru jenang tam ke jong pi ke jingkup ke jangsan ke jingbam ke jingdi maka dek ke bawa try ai on ai ku syusyu ya pi jit pi mta hari Christmas ke bamenta ngarak kene ke bonus je pi hoi pio ibnas cibon kaji im ka jong pi kene ke bonus ke konsat ni kaji im ka jong pi ai pi wat ka hi na ka jong pi let kit shopping pi nyo ke bonus dan kampisa bot ka hi ma ka jong dan kampisa kawat ka hok ka jong dan kampisa bun kam to wai ka de pi wat ada man sim jong tra wat ka hi ma jong tra le ka hok ka jong tra tang tan sa ip ka bonus to ka be asa ai lang tam pi baru haleluya ang itit ko gatia ai tam ko gatia dengan isu kemen kan no shoot try ai yang ai fi lagi wat ka hima ka jong ka syong happy ka parlo kan ga best the top bonus of the Christmas haji im ka jong fi mga bu ka syong happy pintren Amerika kasi bakadu pimla bandang bakam yo sinyo nam klayas nyo kasi bakado pimla bandang ba ngam sim latip na pilatip tanya kan ni ka bonus ngalapu maka jampi papan leno ya ka wan syauturai